Jingpule na ka kitab Nyngkong ki Makabi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 36 haduh 37, bad ka dkhot 52 haduh 59. Te u Judas bad ki hynmen para jong u ki la ong, Ha peit, ki nongshun jong ngi ki la shah rem thiaw. Ïa ngin ïaleit ban pynkhuid ïa ka templ bad ngin ïa pynkyntang ïa ka. Kumta kata ka kynhun shipai baroh kawei ka la leit kiew sha u lum Zion. Dang step phyrngam ha ka sngi kaba 25 jong u bnai uba khyndai, uba dei u bnai Kislew, ha ka snem 148, ki la khih bad ki la tyrwa jingkñia kumba hukum ka aiñ halor ka duwan jingkñia thang kaba thymmai kaba ki la tei. Ha kata hi ka aïom bad ha kata hi ka sngi ba ki Jentil ki la leh sang ïa ka, la pynkyntang ïa ka da ki jingrwai bad ki duitara, da ki sharati bad ki shakuriaw. Baroh ki paidbah ki la dem pynlum, ki la mane, ki la kyrkhu ïa U Blei ka bneng, uba la pynman bha man miat ïa ki. Kumta ki la pynkyntang ïa ka duwan da ki jingleh burom kumba phra sngi, bad ki la tyrwa ki jingkñia thang da ka jingkmen, ki la tyrwa ka jingkñia jingpyllait bad jingïaroh. Ki la pynitynnad ïa ka khmat jong ka templ da ki pansngiat ksiar bad ki stieh rit, ki la maramot ïa ki khyrdop bad ïa ki kamra jong ki lyngdoh, bad ki la shna ki jingkhang na ka bynta jong ki. La don ka jingkmen kaba khraw hapdeng ki paidbah, bad la weng ïa ka jingjah burom ba leh ki Jentil. Te u Judas bad ki hynmen para jong u lem bad ki Israel baroh kiba ïalum lang ki la rai ba man la ka snem ha kata ka aïom ïa ki sngi jong ka jingpynkyntang ïa ka duwan dei ban rakhe da ka jingkmen bad ka jingleh sngewbha kumba phra sngi, ynsdang naduh ka sngi kaba 25 jong u bnai Kislew. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab Banyngkong jong ki Jingthoh Jingkynmaw, ka lynnong kaba 29, ka dkhot 10 haduh 12. Nangta u Dabid u la ainguh ïa U Trai ha khmat uta u paidbah paidlang baroh da kine ki ktien. Long ba la kyrkhu ma me, A Trai, U Blei u Israel u kpa jong ngi, junom la junom. Ka jong me, ko Trai, ka jingkhraw bad ka bor, ka jinglong syiem, ka jingphyrnai bad ka burom. Baroh katba don ha bneng bad ha khyndew dei ka jong me. Ka jong me, A Trai, ka long ka hima, me dei uba halor tam eh. Ka spah bad ka burom ki wan na me, bad me synshar halor kiei kiei baroh. Ha ka kti jong me don ka bor bad ka jingkhlaiñ, dei tang ma me uba ai jingkhraw bad jingkhlaiñ ïa kiei kiei baroh. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 45 haduh 48. U Jisu u la leit sha ka templ bad u la sdang ban beh noh ïa ki nongkhaïi nangta. U la ong, La thoh ka ïing jong nga ka long ka ïing jingduwai, hynrei phi la pynlong ïa ka ka krem ki nongtuh. U Jisu u la hikai ha ka templ man ka sngi. Ki rangbah lyngdoh, ki stad aiñ bad ki tymmen ki san ki la kwah ban pynïap ïa u, hynrei kim tip kumno ban leh naba u paidbah baroh u la ang lyngngoh ha kaba sngap ïa u. Ka Gospel jong U Trai.